Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrip Aceh National Movement Mausau area kaladawa nau menteri bakmi ya katanat kakot kakya uba wailat miki shilla ban penbiang no ya kitiar badon gam kerki bad bantung no ya ki staff hapo jong ka Mausau sub center ha kador khas balapha show menteri ka HNM kaladawa badai ban penbiang no ya kitiar jingdon kam bad ru bantung pura no ya ki staff baro kentop iki staff nurse bad ki grade 4 staff Knang ba kate ka Mausau sub center kan la man syakri katkum bade hok man syakri ka HNM kalapen pauru ba kipat ba jong kathan kilayai ut yai nam namar ba kalong ka jingdu jing mentoy ya ka jingdon jong kate ka sub center klem biang ya kitiar bat ki staff nalor kata kalapen pau ba ki nong shong snong jong kite ki jaka ki long ki badang saadin ha ki liang baro bat ki ba khambun ki dei ki baduk barangli ki sem shiliang ki kup shiliang bad ki basham jing shibun ban let shaki jaka sumar bakham jingai kaseng HNM kadawa na menteri ba unsngo bha ban yarap ban le kerki no kham kloi khnang bagi pat ba nong shong snong kin yo jaka jing sumar babiang ha kate ka Mausau sub center te hakaba ni kong ni singiau ban ai ngu yu blei nong thau ya ba lawan ya lam yang ni ka jing ya kendu ya i Honorable Minister in charge jongka Health and Family Welfare. Tina kalian jongi kum kaseng HNM Southwest Kasil District harangkat patka HNM Mausau Area Unit. Nyiwan panya kendu i minister hangne nomor ba yo i bat ngilap ikini kicik jong upat ba nong syong senang. Bat kam tame yaki nong pang. Yak ba kilap ba ngidang duna yaki doktor hapo PHC ngthau perak bat hapo ka Mausau sub center. Ti nakal yang jungi kum kaseng tingila yang menjurlang ba nginwan ban ya kendu ya i sar minister ba in yarap ni ba in ai ketaka jingkular ba in penio hangi ya kini kijing don kam jong upat ba hang tei haka dong kathan ke jongi te kum banchu ya thu ba kini ki arteli ki kawai ka PHC bat kawai ka subcenter ba kitiar kitar kim dapat biang halor kata ka motopra PHC ka kuartar kala don kam ban ai ya ke jing repair te bat ke don kamru ban bu ya ki i driver ambulans nomor ba hakpor ba don kinong pang kinong sistem kamut ba inongnya ambulans imdon te kasem jenjari ki pajba na kata kadaw mi kum kaseng nyiwan ban kerpat ya u minister in charge ba in bu no kloi ya kini ki jingdon kam hang tai hapo ke distrik ke jongi bat na kaliang jongi kum kaseng ngile trelang rengkat bat kita kisnong ki badan hak kita ki than hakama thopra bat ka Mausau area ro kumjo ya ke pemerintah apa mau tahu pada PHC tentang iwe pat sebentar pat don di lapan don tentang i staff nurse di nak kata pasien jenjar nama apa tangka sebentar apa Mausau kalau kobar ya ki kat kendai teli kisno di kamu tahu pada lelak kobar dunia pusan teli kisno di nak kata apa pasien jenjar ya ki doktor pantrai nomor ba lada pebro undan ba replace te lada kisim syutir undan ba replace tinak tak daw ba ngikum ki nong pej perman ya ka ba kamya haka dong kathan ngui ba ladon kam banwan ra ya kine ki jingnom kam jong pej ba haka ka dong kathan jong i kumbang ngila ya thu hi ba nomor ba dong ta iwi doktor te ka jing ai jing sumar te ka dunahi ngam daong ba kaduna du kata-kata ndai doktor ila don te kamut ba kala don hi kajing sumar tamba kadang duna tinna kata-kata ba ngiwan kerpat ba inbu biang sa iwai pat i doktor naklem minister uang kuno ti nakleng ju minister uang ba ngin persang pan le kam kloi ya ki bala don kam kerki ngin le namar ba kijing dawar bila pun te imlak ban penbiang lut ya kijing dawa kumbangi ngila dawa ndai uang ba ya ki bala don kam kerki ngan le kam kloi yang buta ibu nam hapok ka kanom
Benai tayo. Ya kata di klaim 4 bu nomor ba ihapan ya keren chua pat ki authority ki badai pet ya ka pakya ni. Pat ya ki got ula ahi ya ka receive ba ila paru chagi director jong ka health and family. Thành Badon ka matu prapi si bat ka moso so sita te kum ki rorong ba jong ka thành ru kini kesni ni layo ban wan Krishan bat ban wan senran lang ya ka ne ka jingwan ya kendu jong ka sen HNM ya minister in charge jong ka health and family welfare department nakamta kini kijundon kam jong ka PC Matopura bat nakamta kijundon kam jong ka mau sau sab senta tengi kum ka dong ka thain baro ka wei kani ka sab senta ka ko bare ki khat khandai teli kishno ru kilong ya jangai dilaktif hi jika kendong ka kalong ka bae nangta ka PC kala ko bar hadu nyo pesan teli kishno ka area kala yar bha ta kadang ngiru kum ka dong ka thain bro wing la smooth day banwan Krishan ya kane ka isu ka ba ka sen HNM ka wan ban ya keren ban wan ban kepat ban submit sindong hai sar wailan miki shela badai honbil minister in charge jong ka got ka khia ting layo ban ya keren layo ban ya kendu mene te is ai kublai ru ya sar wailan miki isutanat ye gejing ya kendu bar gejing kren jong I kalong ko basai bar ikular yang ni hoi kini ki jing dawa kila bun terli te ila ong shai ba ban ong le lut man ta chisen le ya baro te la sotu hi ba ka kamde ka basu mo dre ila kular yang ban sabisha dunia ya ka bade kabadon kam yang ba insa persang ban pen urlong no kawai hadin kawai pat yakine baro ke ba ka SNM kalawan wan bujing tho ai munta kasih tengi kum ka dong ka thain bar away ni Krishan bat ni smudai ban ya trilang bat ka sen SNM nagam ta kini junon kam ki bat ban kam jong pai ba jong ko dong thain bar